Ka kenhun yele kai cricket jom ki khana kanthei na Ribhoi district kaban lek mi khmat sha ka inter district cricket tournament kabala tip kum ka inter district cricket tournament under 19 girls kabala penlong da ka Meghalaya cricket association kene ka kenhun na Ribhoi kan lek mi khmat na ka Ribhoi district cricket association menta ka singi habayo obanya kran badi kapten jong kene ka kenhun Iban Rishai Walang ilayathu ba ka jingi le kai kan long ha ka live tarik menta ubnai ma cha arjar arpawai hanong stony persya ya ka East Garo Hills district Habayo obanya kran pan ban ukut jong kane ka kanhun usangkar newar ulayathu bakidon khatsan ngut ki khana kanthei ki ban le yashim banta ha kate ka jingile kai ki bakanthup ya nyongut na ka shnong umbuda arngut na nong po propar arngut na lau berwa arngut na khana para iwei na umtro bat iwei na umran yang bernai kini ki khatsan ngut ki thei le kai kinmi na nong po la shai man step ha ka por khandai baje man step Habayo pat banikran ban uba Bronis Magri ubri presiden jong ka Umbuda Sports and Cultural Club ulong ba namar ka jingdon jong ki khun kanthei jong ka shnong hadu nyongut kumta na kalyang jong ka club kum kadak jong ka jingai jingkurku kerdo ya kene ka kanhun menta ka singi kilalej bania kendu kerpang ya ki khana ki bani le ile kai bat airu da ka jingno senyang sya kene ka kanhun ha kene ka singi laidon lang uba Bronis Magri ubri presiden jong ka Umbuda Sports and Cultural Club Uba Tailang Shadap ubadiu secretary Usangkar Newar ubadiu coach jong ketika kanhun bat kitiki kena kenthei ki ban lek yele kai bat wan kilan met menta kesngi Teng jongai Iban Rishai Walang ngasa homran yang bernai ngalale kai menta kumba arsnem ngaso komen ma benyo benyalam ya ki kena long kini kena baro kidang day first time long komen hi benyalam ya ki sakmat malong bakin ben le kai bha benyo tang benyo experience ro ben lek kai bahan next ngi kermen hi ban job ngin lek kai bah ngin dai had bet kat bala Apik mati purba hi practice ki abiang hi baro dei hira baong bara yo tang badap kajing pejong ate kidon hi lai saungut sangut ki babiang tang babaro hi kele bahapan ngade wicket keeper and batsman to ngidon hang ne nakaliang jong ka Umbuda Sport and Culture Club ngang long presiden te ngapenpau hak de kapor ya kajing sengu komen ba nakaliang ki konsomla jong ka snong ki ba la sajit hak ne ka inter district jong ka cricket ka bala organize da ka MCA bakin le isim bentan adu la syai kesngi sete seponong stony ka ba kin sami banyan ban le isim benta nak ne ka district bat khamtam ban mi na ka ne ka snong hak sengi ke balasai te nakaliang jongi kum ka club ka Umbuda Sport and Culture Club ngi da semua komen ne adu data bagi kun semla jongi nang ne kidon hadu nrungut ki bala sajit hak ne ka RBDCA ban de isim benta wat da kalong kasin ka banung kongru inrei ngi kermen bat ngi penpau ka jing semua komen ka bakrau nakaliang ka club kamtam nakaliang snong ru kumju hak bagi kun semla lengba ka kenti ke bementa kala yo bani simbenta ha ka bayde bat kene ke cricket bat kene kala benong ba hapok snong jingi le se kede kasin ke banukong bagi kursumla kiyo bani simbenta bani mi khmat nakala district jak nakane ka district jongi syakiwi pat ki district bani simbenta ban ai hakini ki kursumla ki jongi ki bani simbenta la sai nadu la sai kesngi ba ngidon hang ne la ki jong ki snong ru Indrei kawai ka tim, kawai ka mensim, kawai ka jingmut pide bandon, kenang ba pinwan ra ya usok ka jingjob, wala dangi long ha kano nok bentaru. Indrei ha kasin ka bankong le se kidon hi ki jing bom ya suthu ha ka jing ya yele kai te indrei nga kerpat ya pis ya barokot long ba pindon kawai ka mensim, kawai ka jingmut rengkat bat ki coach ki ba sayalam ya pi nadu lasai hadu ba pindayo ban yele kai bat hadu bandakut ru bat nakaliang jongi ka Umbuda Sport Club ngi bu ka jing duai ngi bu ka jing kerku kerdo ya pi nakaliang jongi kum ka club ngem don e ban ai ya pi te hindre don tang idak ibaret e tengah kerpat ya sekretari banwan sakmat ban ai hai kapten jong ka ne ka yu jongi ba isim tang kadak ka ba nakaliang jongi kum ka club ngi ai happy ta